Haleluya. Sa shisien ha kane ka por nga dap da ka jingkmen, ka jingsngewnguh ïa U Trai kaba nga ïoh ban ïakmen bad phi haba ngan sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi ruh phi sliang, phi thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi thrang phi sliang, phin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Ha kane ka sngi ngin ïakren biang ïa kane ka subject jong ka jingïeit. Namar nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïeit ka long marpyrshah beit bad kane ka pyrthei. Ka jingïeit ka long marpyrshah ïa kane ka pyrthei. Namar ka pyrthei kan ym hikai ïa ka jingïeit. Ka pyrthei kan hikai beit ïa ka jingbitar, ïa ka jingdom, ïa ka jingïaleh pyrshah. Ka kren beit shaphang kata ka jingïaleh markylliang. Ka pyrthei ka don la ka jong ka lynti. Hynrei U Blei u don ïa kane ka khubor ha kane ka sngi. Bad kata ka long ka jingïeit ba ngi hap ban ïoh ïa kata keiñ. Bad ka jingïeit ka dei ba ngi hap ban pdiang. Kam dei kaba shu wan la ka wan hi, ngi hap ban pdiang ïa ka jingïeit. Bad ka jingïeit kam dei kaba ngi shu ïeit da kaba ngi ïeit ba kynja doh, hynrei ngi hap ban ïeit da kata ka jingïeit kaba kynja mynsiem. Ha ka ktien Greek ka don haduh kumba lai tylli kita ki jingmut ha kaba ïadei bad ka jingïeit, lai tylli ki jingmut ha kaba ïadei bad ka jingïeit. Kaba nyngkong ka dei philia, ka don ka kyntien kaba ong philia ne philei, kaba mut ka jingïeit paralok, ka jingïeit parabriew. Kata ka dei ka jingïeit kaba kynja doh, ka jingïeit kaba kynja briew. Kaba ar ka dei ka eros. Eros ka wan ka ktien erotic, kaba dei ka jingïeit samla ne ka jingïeit brai, kaba ïaieit lehse ha kata kaba kynja doh, ka jingïaieit shi samla. Ne kata ka jingïaieit kaba ïaieit ka kynthei bad u shynrang. Ka don sa kawei de ka kyntien bad kata ka dei ka agape. Kane kam dei ka kyntien lane kata ka jingïeit kaba kynja doh, hynrei ka dei ka jingïeit kaba kynja Blei. Ka dei ka jingïeit kaba pynshai, ka jingïeit kaba pynsngewthuh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi. Kam dei ka philia, kam dei ka eros, hynrei ka dei ka agape love. Ka agape, ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit kaba aiti noh, ka jingïeit kaba khlem tyngkai, ka jingïeit kaba theh lut, kaba ai lut, kaba dei ka jong U Blei sha u khun bynriew. Ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi. Bad ka dei kata ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngi ngin don. Haba ngi kren shaphang ka jingïeit, lehse ka ktien Khasi ka don mih tang kawei, na ka ktien Phareng ka ong love. Hynrei ka ktien Greek ka don la ka jong ka jong ka jingmut jong ka jingïeit. Ha kane ka sngi haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dei beit ka ktien kaba kren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Te dei hangta ba ngin ïoh ïa kane ka jingïeit U Blei, ngi hap ban pdiang ïa kane ka jingïeit. Hooid, ka jingïeit kaba kynja doh, ka jingïeit kaba ngin ïeit ïa ka samla ne ka jingïeit ban ïeit ïa parabriew ka wan hi. Hynrei ban ïoh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngi hap ban pdiang ïa kata ka jingïeit. Kane ka agape love ka dei ba ngi hap ban pdiang ïa kata ka jingïeit. Bad kumno ngi pdiang ïa kata ka jingïeit? Da kaba ngi sngewthuh ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngim pat sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngin ym lah hi ban kylla ka bamut. Lada ngim pat sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngin ym lah ban shakri ïa U Blei. Lada ngim pat sngewthuh ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei, ngim lah hi ruh ban ïeit kylla ïa U Blei. Te dei hangta haba ngi la mad ïa kane ka jingïeit U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u pynpaw shynna ïa la jong ka jingïeit ka jong u, ba mynba ngi long kiba pop, U Khrist u la ïap ïaplie ïa ngi. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw ka jingïeit, uba tud ban bitar, uba sngewbang ban map ei ïa ngi. Uta u dei U Blei uba ngi shakri, U Blei uba dap da ka jingïeit. Um shym la wan shane ka pyrthei ban tim ïa ngi ki nongpop. Um shym la wan ban pynrem ïa ngi ki nongpop lane ban pynïap ïa ngi ki nongpop. Hynrei mynba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïaplie na ka bynta jong ngi. U Blei u la pynpaw ïa la jong ka jingïeit mynba ngi dang long kiba pop. Ym dei ngi da la hok, hynrei ha ka por ba ngi dang dei ki nongpop, U Blei u la pynpaw ïa la jong ka jingïeit ka jong u, ha kaba u la aiti noh la jong u Khun ba la kha marwei. Ba da ka jingïap ka jong u ka ïaplie noh ïa kata ka pop ka jong ngi da ka hok ka jong u keiñ. Kaba ïaplie noh ïa kata ka jingïap ka jong ngi da kata ka jingïap ka jong u, ba un ai ha ngi ïa ka jingim ka jong u keiñ ha ngi. Nga sngewbang palat lada nga pyrkhat ïa ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei jong ngi uba sngewbang ban map ei. U Blei jong ngi uba kham hun ban isynei ïa ngi. U ong, nga mon ïa ka jingisynei, ym ïa ka jingkñia. O, U Blei jong ngi uba sngewbang ban isynei, uba sngewbang ban ïeit, uba sngewbang ban map ei, uba sngewbang ban pynkhuid ïa ngi, ban sait ïa ngi, ban pynthymmai ïa ngi, ban pyllait luid ïa ngi, ban pyllait mraw ïa ngi, ba ngin long kita ki jingthaw kiba thymmai ha u. Um mon ïa ngi ba ngin long ki mraw jong ka pop. Um mon ïa ngi ba ngin sahkut sah ha ka pop. Hynrei ba ngin long kita ki jingthaw kiba thymmai ha u keiñ. Une U Blei uba ngi shakri, u dei U Blei uba dap da kata ka agape love. Ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi keiñ. Ka jingïeit kaba aiti lut. Ka jingïeit kaba khlem tyngkai. Ka jingïeit kaba aiti noh wat ïa la jong ka jingim na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por ngin ïa poi pat sa kane kawei ka bynta jong ka jingïeit, ba kata ka long ba ka jingïeit ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Bad hangta nga ong ïa phi, lada ngi ïeit shisha ïa U Trai, ka pynlong ïa ngi ba ngin ngeit kloi ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka pynlong ïa ngi ban kohnguh kloi ïa ka ktien ka jong U Blei, namar haba ïeit shisha ka pynlong ïa ngi ban leh ïa kata kaei ba uta uba ïeit u ong. Lada ka ïadei tang ha kaba kynja doh ruh, lada dei tang ha kata ka jingïeit eros ruh, ka jingïeit kaba kynja doh, ki kloi ban ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Lada u shynrang u ong ka kynthei ka kloi ban ngeit, bad lada ka kynthei ka ong ruh une u shynrang u kloi ban ngeit. Hynrei kata ka dei tang ka jingïeit kaba kynja doh, katno tam lada ka dei ka jingïeit kaba kynja mynsiem. Bad lada ngi hi ngi shakri shisha ïa U Trai, bad ngi la mad ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei, ngi ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Bun sien ki briew ki ong nga ïeit ïa U Jisu, hynrei ïa kaei kaba U Jisu u ong, ïa kaei kaba U Jisu u hikai, kim ngeit, kim kheiñ, snep ruh kim ñiew ïa kata ba ka long kaba donkam. Lada ngim pat sngewthuh, hynrei ngin kheiñ beiñ ruh wat ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi kheiñ beiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngim pat tiaw satia ruh ïa kaba kum kata. Don ki briew ruh haba ki la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ki dang phai dien ïa U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei na ka Hebru ka lynnong kaba 10, kane ka dkhot 29 ka ong, ka jingpynshitom kham jur katno ka tharai kan dei ïa uta uba la ïuh hapoh ki kjat ïa U Khun U Blei, bad la ñiew bymkhuid ïa ka snam ka jutang, da kaba la pynkhuid ïa u, bad ïa kaba la lehbeiñ ïa U Mynsiem ka jingaiei. Namar ngi ithuh ïa uta uba ong, ka jingpynhiar kput ka long ka jong nga, ngan leh kylliang ma nga. Pat ruh U Trai un bishar ïa la u paidlang, ka long kaba itieng ïa kaban hap ha ka kti U Blei uba im. Lada phi la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, phi ñiew beiñ ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u tyrwa ïa kata ka jingïeit ka jong u ha phi. Bad lada phi kyntait ïa kata ka jingïeit, kynmaw phi sahkut sah keiñ ha ka jingtim, phi sahkut sah keiñ ha ka pop, bad phin sahkut sah keiñ ha ka jingpynrem. Bad dei hangta ba ka jingbitar ka jong U Blei kan lap ïa kata ka pop. Bad uta u briew uba dang im ha ka pop, bad uta u briew u bym kwah ban ngeit, ban lait noh na ka pop, ban pdiang ïa u Nongpynim, ma u un sa jot lang bad ka jingbitar ka jong U Blei kan hap lang halor jong u. Bad ka long kaba itieng, ong ka ktien ka jong U Blei, ban hap ha ka kti ka jong U Blei uba im. Bad hangta nga kwah ban ong ïa phi, ka long ka jingsngew shyrkhei ba lada U Blei u la theh noh ïa ka jingïeit, ba U Blei u la theh noh keiñ ïa kata ka jingim ka jong u na bynta jong ngi, lada ngim pdiang ïa kata, lada ngim kloi ban ngeit noh ïa kata, ka jingpynhiar kput ka jong U Blei kan long halor ka jingim jong uta u briew. Ani kaba sngew shyrkhei lada U Blei pynhiar kput ïa uta u briew, lada u ñiew bymkhuid, lane u khlem ñiew kyntang ïa kata ka snam ka jong U Trai, lane u khlem khlaiñ snep ïa kata kaei kaba U Trai u la leh, ka jingbitar ka jong U Blei kan lap halor ka jingim jong uta u briew. Ani sngew shyrkhei, sngew kordit shisha. La haba ngi shu pule tang ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, ngi sngew kordit shisha. Ainguh ïa U Blei kane ka sngi ba U Blei un ai ïa phi uta u mynsiem jong ka jingïeit, ba phin ngeit kloi kiei kiei baroh. Katba ka por ka dang don, phin ngeit kloi kiei kiei baroh. Namar ka jingïeit ka ngeit kloi, ka jingïeit kan ym pyntud, ka jingïeit kan ym pynap, ka jingïeit kan ym pynslem, ka jingïeit ka ngeit kloi kiei kiei baroh. Bad nga ngeit, namar kumba U Jisu u ïeit ïa U Kpa, u kloi ban ngeit, u kloi ban kohnguh wat lada u dei ban ïap noh ruh. Hynrei u ong, ym ka mon jong nga, hynrei ka mon jong me. Lada ka long ka mon jong me, to pyllait noh ïa ka khuri na nga, hynrei em, ym dei ka mon ka jong nga, hynrei ka mon ka jong me. Nga kwah eh ban lait na kane ka khuri, ïa kaba ngan dih ïa kata ka pop, ïa kata ka jingkthang jong kane ka pyrthei. Ïa ka jingïap ka long shisha kaba khor, kaba kthang. Ngam mon, u ong U Jisu, hynrei lada ka long ka mon jong me, pyllait, hynrei lada kam long, nga kloi ban pdiang ïa kata. U Jisu u kloi ban ngeit kloi wat ïa ka mon ka jong U Kpa, wat lada ka dei u ban dih kata kaba kthang tam, ïa kata keiñ kaba jynjar tam, ïa kaba u hap ban shah haduh ka jingïap, da kaba u shah ka jinglehraiñ, ka jingshah ñiewbeiñ. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka jingïeit kam kheiñ wat lada dei ban ïap noh ïa lade ruh. Ka jingïeit ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Ngan duwai ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, ba U Trai un pyndap ïa phi da kata ka jingïeit Blei, ba U Trai un pyndap ïa phi da kata ka bor Blei, ïa kaba phi mad ïa kane ka jingïeit, phi pdiang ïa kane ka jingïeit, phin ïoh ïa kata ka bor ba phin ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Nga ngeit mynta ba U Trai u ong ha kane ka sngi ïa phi, kylla kaba mut. Bad phi la ïoh mad ïa ka jingïeit, phin kylla. Phi ïoh mad ïa ka jingïeit, nga ngeit phin kohnguh ruh sha ka um ka jingpynbaptis. Bad dei hangta phi ïoh pdiang ïa ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad dei hangta phin long ka daw ka jingkyrkhu keiñ ïa ki mynsiem kiba bun. Lymda kumta ka jingim ka jong phi kan sah kumjuh, ka jingim ka jong phi kan sah kumba phi phi long hi, ujuh u briew uban long beit hi ujuh. Bad dei hangta lada phi phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka nang pynkylla, nang ïa pynkylla dur ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka nang pynshait bor ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka nang ai ïa phi ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang, ïa ka jingpynsleh. Bad phin im ruh da kane ka ktien ka jong U Blei haduh ka sngi ka jingwan ka jong U Trai. Kum ki khyllung ba dang kha, to ngin thrang, ngin sliang hiar hiar ïa kata kaba sngur kaba kynja mynsiem, kaba long keiñ ka ktien ka jong U Blei. To ai phin sliang, phin im katkum ka ktien jong U Blei, phin dih ïa ka ktien jong U Blei, bad phin sngaid, phin khlaiñ, phin plung da kane ka ktien ka jong U Blei ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi ha la ka sngi. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me. Namar dei ma me uba theh noh buk ïa kata ka jingïeit ka jong me halor jong ngi. To ai ba kane ka jingïeit ka jong me kan wan ha kine ki briew ban sngewthuh, te Trai, ba ki briew kim long ei ei, ko Kynrad, khlem ka jingïeit ka jong me. Me la ïeit wat hapdeng ba ki dang long kiba pop, A Blei. Mynba ngi dang long kiba pop, me la pynpaw shynna ïa la ka jong ka jingïeit ka jong me. Mem shym la wan ban tim ïa ngi, mem shym la wan ban trai ïa ngi, ne ban pynïap ïa ngi, ban pynshitom ïa ngi. Hynrei me la wan, ko Trai, ban ïeit ïa ngi ki nongpop, ban pyllait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin long kiba hok ki jong me, khnang ba ngin long kita kiba laitluid, ko Trai. Ba nga sngewnguh ïa ka jingïeit ka jong me. Bad haba ngi don ïa kane ka jingïeit, ngin ïoh, ko Trai, ïa kata ka jinglong kum ka jong me, A Blei. Ka jingïeit kaba ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Ngin ïoh ïa kata ka jinglong ba ngin khong ïa me, ko Trai. Ba ngin long kiba kohnguh ïa kiei kiei baroh ba ka ktien ka jong me, ko Trai, ka hikai. Bad Trai, to pynlong ma me ïa ngi, ba na lade ngim lah ban long khlem ka jingpynlong ka jong me. Pynlong ïa ngi, ko Trai, ki briew kiba tlot. Pynlong ïa ngi kiba khlaiñ, ba ngin long kiba ngeit kloi ïa kiei kiei baroh, ba ngin ngeit ïa ka ktien ka jong me, ba ngin ngeit, ko Trai, ha ka jinghikai, ba ngin ngeit ha ka jingsneng, ba ngin ngeit ha ka jingpynbeit ka jong me, ba ngin ngeit kloi, ko Trai. Haleluia, ïa kata ka jingpynmlien ka jong me sha ka hok, ba ngin im ka jingim kaba dei hun bad kaba dei biang ha khmat jong me, Trai. Ka pyrthei ka khring, ka pyrthei ka tan palat, nga sngewthuh ka don kata ka jingtan kaba jur haduh katta katta sha ka pyrthei. Hynrei Trai, to ai ba ka jingïeit ka jong me kan long ka bor ïa kine ki khun ki jong me, A Blei. Ka jingïeit ka jong me kan long ka bor, ko Trai, ba ki kin long kiba la khring sha me, ko Trai, ym sha kane ka pyrthei. Ka jingïeit ka jong me kan tan ïa ki sha me, A Blei, ba kin ïoh ïa kata ka jingjop man la ka sngi, ba kin ïoh, ko Kynrad, ïa kata ka bor man la ka sngi, ba kin long ka daw ka jingkyrkhu, A Blei, ïa lade bad ïa kiwei de, ko Kynrad. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me. Haleluia. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai, ngi ainguh. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh, phone ïa ngi, ngin ïoh ban ïa duwai. Sa wan sha kane ka jaka ruh, ngi don hangne ïa kaba ngin ïa duwai, ba ngin ïa syllok, ban ïa kren bad phi. Ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngi da sngewbang eh, ba ngi da sngewbha eh ban ïakynduh ïa phi. Khublei shibun. Ngi don hangne naduh ka sngi Ba Ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Amen.